nakikam jong ki apostol nong ka baar dekat khatsau hadu arpuwei te u Petrus ulayeng lambat ki weipat ki khadwei ngut ki apostol bat ulas sedang bankren da kasur bajam hauta upajba ko paraju bat pi baro ki basyong ha Jerusalem to syashkor yanga bat sya bangan yatu api kamut ayu kane kini ki breu kimbu aj kumba pi tharai menta dang khandai baje step Hendrei kane kalong kata kaba unong itu lupa Joel ulayatu kan sajia hakisngi ki bakhadu ublei uong ngante sei ya sim jonga halor ki breu baro ki kun senrang bat ki kun kentei jong pi kin saya tu lupa kirang samla jong pi kin sayo I ya ka jing itu pau bat ki riu temen jong pi kin sapot sniu ki jing pot sniu putet wat halor ki mrau jong pi senrang bat kentei ngan the sei ya sim jonga ha ki tu ki sngi bat kin saya tu lupa ngan sapen I ki kampla hasun beneng shalor bat ki dak ki sin ha ka khandau syapo endon kasnam bat kading bat ul otdem kasngi kan kaladum bat ubnai un sapau kum kasnam shwa ba en poi kasngi bakrau bat ba pernai jong utrai ti jar ubakhat kerpat ik kerteng utrai un lait im kaktin jong utrai so yau play kon men ko para kene ke sngi ke bah nyeu ya sngo syai kedar ya ka jing trekam jong sim bukhoi ha ka sngi pentekos ya sngo ya ka jing slur jong u Petrus u balong unong lam ba haklidu jong kabalang kabadang sedang ha kata ka sngi Nias ngau yakin kiktin keba u Petrus ula batai kane kade kawai kam bat ka jin ai bakong san jong umen sim bokoi balapau syai kedar hakane ke jing pule ha u Petrus hangne ka pau ya ka jing don pas kem ba im bat ba ya ki im jong umen sim bokoi ha ka balang lang ba jong une u apostol u balong hakmadu ni menta ka balang ha ka jutang batmai hadin jong kine ki sngi Pentecost hadin jong kine ka sngi Pentecost ka baning kong ni khot yaki ki bishop jong kabalang u pop lane u kpaba khu udai u bishop jong ka diocese harom henry hapedeng ki para bishop udai unoyalam bah khamadu hangni niyoi ya u Petrus ubala sakta ubala sak shonshap ubala sak penkelang ding da umen sim bakui bat ula batai kajing don jong umen sim bakui ha kapalang kadai kani ni ha kapalang ni don ya kinong batai bat ni don tang yaki kerpang om barokhot ki paidringe kila ban batai ya ki ki badai ki jong ublei kan mau kon men ko para ha kaniam Kristen bat yamanta nilakot Katolik day tang kita ya kapa ujisu lapen set ya kane ka bor kaba ki kila ban batai bat day tang haki ba ya ka bor jing trekam jong umen sim bakhui la ben set bat day tang haki ba ya umen sim bakhui ru la ban sam yakane kabor la ai da ujisu batang halor ki apostol
ki apostol kabamut hakan ne kesingi Pentecost kila don tang khat wengut ya ka ba hadin in sayo sa wepat pan pendap khat arngut kini kin ai ya umen simbukut da ka ba ki bukti halor ki wepat ki sendran hakan ne kesingi ni yo sengau apa ngi pule nakaneka kitab jong ki kam ki apostol ni yo i ya kajing hiar jong mensi mukut habarok kita kiba ladon lang hangta rengkat bagi sendran bat kumba ngila duai ban penkrek hakini kisngi ki jong ki apostol ki sendran kiba khmat due rengkat bat ki wepat ki kentei kham tame kajing don jong kakemi jong jisu ila ya penkrek ban duai bat ya kani kajing long jong kajing ai pateng jong Jisu ha ki apostol u la batai bha da u Petrus da ka ba upen ken mau ya ka ba u prophet Joel ulayatu lupa ba kin sadon na pedeng jong ki khun jong blei ki ban sa long kinong itu pau kin sadon kinong pos new jing pos new kin sadon kiba yoi ya ke ban sawan kita berkhoi kidei kijing don jong umen sim khoi hakabalang kaspa jong kapalang kalong umen sim bakhoi ha kipor kibatang sedang jong kapalang kidonru kipor ya kiba lami kinong hikai lamler kinong hikai bakala te donru ki bishop kiba yaine ha kajing im jong umen sim khoi ya kajing hikai jong ki apostol lomba kajing penskem pad lomba kajing yalam kajing hikai jong umen sim khoi kila donru kiba ki bishop kiba la yang skem hala ka jong kanong rim jong Jisu pajong umen seba khoi ba maki baro ar kilong kibayadon kaju commission umen seba khoi bat Jisu kidon kaju commission bat yakane commission jongki ni don hakabalang bat kine ar Jisu bat umen seba khoi ki trekam lengba jong kabalang bat yakane omdei bala syukam da mano napo kaniam Kristan rekedei kaba lamang hi nadu kimen barim da ublei hi ya kaba lada ngipule na baro ki kitab jong kisam na kitab jong ki nong itu lupa bat nadu ka kitab pen kong hiru jong ka Bible ni syam pa labu lamang lupa tenemar kata kan kene ke jingalap kepala sedang da kene ke jingalap jong u Petrus bakui kadon hakabalang pakane ka jingalap kadai nagabanta ban pen one here ya umen sim bakui ha kitu ki bai shaskor ya kaktin baim jong ublei ni ong hakapareng ya kaktin jong ublei your word is spirit and they are life mukiktin jong utrai kilong umen sim bat ki ai jing im bat ki da ai jing im sisa klem jing artatin ya kitu ki bom artatin ya kitu bom don kano ka jing sneu ba kata kadai ka jing batai start jongki henry kitu ki ba pediang ya kaktin jong blei kumba kadai kaktin jong blei haki kan kersoi ka jing im bom jukut namar kaktin jong blei ya kaba la pen im hangi iwe pe iwe da umen sim ki ai jing im but une umen sim u wanra ya ka jing bom ut but ha kene kapalang ngidon ya ki jing ai ai lomba jong umen sim khoi upa wanra ya kata ka jing bom ut kitu kibriu kibakwa ban perkhat da kumwei pat kilong kum kitu kibriu kibaha kitab
jong uno itu lupa Jeremia ulatho kita kibriu kibati ya ki nur bar kita ki nur dan kita ki pung dan ki pukri kidai kiba pay dan kiba light bat don hangta bat kibom di na sima ku ya uba ngila ban tong na ka yeng jong ki Kristan kemut ka balang tekin sadi ya ki kiba jengut kiba layo na ki jaka kiba long keti kin sadi nangta kin nomio di nomar balai kilakan tat ya ka basungur kebawan na mensim bakui Petrus hakasiti baningkong jong lenong kebaar dekat sausan bat kendai ya kamtam ha ke dekat ke basau ni pule ba uong pi long ki mau ki baim ha kebalang baru kau ki Kristan ki balayo pedian ya mensim bakui ya ublay ya ukun jong Jesu lengba jong ke baptisma ki kelalong ki mau baim jong kebalang baru ki balayo pediang ki balarung ha kene ka ying jong blay lengba ke baptisma ki long ki mau baim dei tang kino ki jaj mau ki mau baim ke ai bapen ya kini ki mau hapo kene ka ying paki ka ying dulan ong Paulus te ki baim namar ki don ya mensim bakui Henry ka jing susi ka long ki don ki bakot yalade ka ying ki don ki mau Henry kim kalong kaju kum kene ka ying Kiken roh jong kene ke ying abangit bu we mau it halor we pat kine kide ki mau it bayap bat kene ka kun roh jong ke ying kam long ke baim kere mangi manga mapi we pe we ki ba don yo meneu mensim bat ki ba yai ri kendong bat yai khot yai it yau neu mensim pen kelalong yangi ki mau baim ki mau baim Henry kasyong ha barok ki balayo baptisma la ni dang di neem ya ka baai jing u Jesu u ai ya ka ne ka u Jesu syabon kiu syabneng hageni kisngi ngapule syua ka sngi utrai jing kiu jong Jesu syabneng kumno u Jesu ukular ya ka jingkular ka ba koridor tam mensim bakoi mardai mau uban saai jingim langta habangi pule ha kitab sam spar punyau ni ya kren mentas pangkai ying Henry ya kene ka ying ngalong menek kedon ki wepat ki jaying hakiba ki don ki mau bayap te ki mau ki kelalong ki bayap namar utrai syem latei ya kata ke yeng sam sispa arpunyau kaya tu yang ispang kita kiba kila tau ya ki yeng klem da mencur ublay tenumar kata aku hamen ko para haba ngidon ha ka yeng latei da ki mau baim ngin saim pat ngin sayo alaim badai tang lengba jong kai ying badon ki mau baim badon ka tlong ba penim ngin sayo ya ka jing penim ngamur benong ba baro ki breu hang ne haperthei lamang ya ki bandon hapo ka balang ki bom don hapo ka balang kamut kimyo ya ka jing penim ki bom don hapo ka balang kimyo ya ka jing penim kata kamut baro ki balayo ik baptisma ki balang uwe umau baim ki depan lewat sa uwe pat umau baim lene sa uwe pat umau bayap ban wanra ban wi ya bat ban penlong umau baim bat dang pentei pen scam pen he ya ki kamera jong kane ka yeng kamut kapalang
Henry lada ngi don sabar jong kabalang ban ngim yo pedang yo mensim makui hato ngan ngin yo em ya ka jing penim kitu kiba wat sida yo blay wala rakim itu ya Chris le rakim itu ya mensim makui kila ban yo ya ka jing penim Henry kitu kiba la don ha kabalang ba don ka baim Henry ki ino no ya ka ba khuj ba sngur ba penim Henry ki lek no syakui pat ka jaying ka ba don tang ka tingit kin yo ya ka jing penim ma ki la tip le itu ka no ka de ka baim Henry kim tra ya ka baim te hato kin yo ya ka jing penim ni habangi di ya ka ngidi ya ka kumenta ni de ka por ni ong ka ka long ka balung bar haba ngidi ka ngide ban set lai kai ngi de ban set ya ka syua pangin di Henry ladang ngimle kumta ladang ngidi ya ta ka baklam set ladang ngidi ya ka no badon hasurok ngin sayopang tikum juru kitu ki bomdon hakabalang wat lagi la itu ya ukris kimdon hakabalang kamut kabalang katolik kin yo jing im nomar balai ki kentat kenang ya kaying hakabaki yo ya ka baim dan nomar kata kabalang gede kata kajaka kaba ni itu ban nitip ya mensim bakui kabalang kalong kata ka jingalong kawei kebayadon haka jinget jong ki apostol pat ki babut pat ko ungu ya ka jinghikai jong ki apostol hangta ha kabalang ngisem ya ki jingtho ru ki ba ai yangi ya ka jingim nomar balai ha kata ki jingtho idai ki jingtho bala persat da mensim bakui natangi don ki jinghikai jing hiar pateng bat ni riru ya kita ki jinghikai jing hiar pateng terima kata gidon ru sakwe pat kisap bat ya kiwe pat ki badon ya ki bor jong ke jing ikai jong ke jing penkoj jing penkia ke jing peksuj bat kunta terter nomor balai hangni gadon ke jing trikamlang jong uji su bat balang ukun jong play bat mensim bakui dan nomor kata ha uta uba ublei kemudian ukun jong ulapa ukun ulapa barulah kular pateng hangi iwe ya mensim bakui ngingi don ya uji su Chris kemud bala penselek kene kajing penselek kabat ngaku aban patai kindia kajing penselek ba uji su hi ulang uji penselek kalong kata kajing ade jong uji su bat mensim bakui hadukan no kalong kajing jan jong ki kalong tik kumba haba uleng do penselek yangi dak peniang katu ka jing don jong kumpuniang jing tu jong kumpuniang hak selang jongi lane hak no ka benta jong kamet hak ba uleng do upen selek yangi ka jing ya dei jan jong katu ka umpuniang pat ka sni do jongi kalong hatu kata ka jing bomla ban pen ya per ya ka jing ya jan jong mensim ku bad ujisu de dena ka ne ka daw mangi ki badon hak ne ka balang badon ka trinity ba ku barok away pat ya ka jing hikai jong ujisu barok hat ni bat ni don kene kajing ya jan mereka syong hanga hapi bangin tur syakane kajing ya jan dan nomor kata kine kidei kajing ya jan jongi bat ujisu bat khamtame na ki jin ai jong ujisu hakapalang ni don ki nyoteli ki sakramen kine ru kidei ki we ki lat ban pen ya jan yangi bat mensim bakui bat ni yo jing im longpa jong kine khamtame ka sakramen jong ka Eucharis bakui hakaba hangtu kaba pedang du kadai ka jing khot ya mensim bakui barok ki jing duai ki ka jing kamtame ya ka jing pen kelai ukpu bat kawan sya kamet basisya ba ka snam basisya jong jisu kadai lengba ka jing trei jong mensim bakui lengba ka ktin ba uleng do ukno ya ki ju ki ktin ba ujisu hi ulakno ni donru ya ka jing adai jongi bat ki riu khoi ka jing slok jong ki riu khoi ni phlaru ya kene ha jing phla jong ka jing jong ki apostol bat kane ka jing long ka we jongi kum ka we ka balang da ka kadai da ka jing don jong mensim khoi
Bat kene ka jing don, bat ka jing penlong ka wei jung men simu ku yangi baru langkum ke balang. Kan yalam yangi syaka jing imbom jukut. Bat ka Maria ka kemi jong belai, kemi jong Jisu, ka kemi jongi kan yalam ban petin lenti yangi sya ublai. U Jisu ulang ukerdop jong ka beneng ulang lenti, udon ya usyabi jong ka beneng. Ka Maria ka deikum ka wei ka jin pun ban poi sya kata ka jin kang. To kon men ko para to ai ba u Jisu ukun jong ublai un kerku yangi iwei pa iwei bat lengba jong kebalang ba lami khmat da uleng do ya ba hakane ke janmi ru lengba jong u ngin sayo ye ke jing kerku jong ublai hakane kebalang to kan don bat pi iwei pa iwei en ya ro yo Jisu Kris.